Kaseng kinong hikai ka school ba Nehu Northeastern Hill University Teachers Association Nehuta kalarai ban pha ikakunhun sha New Delhi ban prempau perthei yakikam bam sap jung Professor Prabha Shankar Shukla Vice Chancellor yakani karai la shimmenta hakasngi khatsau tarik risau haka jingalang kabalalong hapla ko office jong UVC Kino yalam ka Nehuta kila keno bo Professor Shukla ula pelat ya kamang pisa prapo ar lak tengka syaka Manipur Tribal Development Corporation MTDC Imphal barshna ya ka kampus Hatura hapo khatsan sngi hendrai hadu menta ki jingtrei kidang sa teng renjang Kino yalam ka Nehuta kila keno ba UVC ula ai kani ka jingtrei syaka MTDC tang banyo jing mentoi lang bat ka MTDC U Professor Lakhon Kama, Presiden Nehuta ulaong. Kaseng kinong hikai jong kani ka school ba, ki penram jur ya kani ka jingle, bat ki penram ru ya ka jingja ngai jong UVC na ka shuki VC, menta lakhat wei benai kat ba uyo tulop tek. Kani ka day ka jing penserwa ya ka pisa pai ba, lakono U Professor Lakhon Kama. Ulaong ru, kani ka kunhon ka banlet cha New Delhi kanya kendu yaki bor bahalor jong ka Ministry of Education ban ay markhmat yaki jing ujor bamsap pat jing penwet jong VC hakikam hijam jong kani ka school ba. Kinongelam jong ka Nehuta kila persya ajor yaka jing temu jong Professor Shukla ban penyat kumu chairman yaka Executive Council ka ban Longshan. Kani ka jing temu jong Shukla ka penkhen yaki kendon balabu da ka Ministry ka balamana ya u ban namdon kti AA bat kikam kijam jong ka Nehu. Nalor ki jing keno bamsap ka Nehuta ka ujor persya ya ka jing penslam ban kentiu kam yaki nong trei jong ka ni ka school ba ka jing penslam ban siu yaki bai dawai ka jing pen khen yaki kendon ki bayade bat ki kam pisa tengka bat jing lut jing sap kumju ru kila ujor yaki jing jot jing pei jong ki ying shong staff quarters namar kim don ki jing maramat yaki la bon snam kinongelam ka Nehuta kila rai kut ban yakhi hado baka Ministry of Education but University Grants Commission ki penbet bat penurlong yakini kijing dawa jongki kaban ningkong ngi akhi nambar pilai ila sabunai tamanta ngimdon jing yakhi shokni nambar hadak nambar kata ka jing yakran bat ngi bat ketuga dim bawan na Delhi bawan men jai hangni kila de ong ba kata ka meeting ba live tarik jong benai me arjar pesan ban long Delhi kande ka meeting khaddu ba kumusong kenal kumu chairman Professor Shukla chair dia kata meeting juga executive council. Hari ini iba halor bagai ada biya don kum kata kajing suthu hapdeng kan Nehuta hapdeng ki executive council member jungi na pot Nehu na college ki principal arngon nang tabat kan Nehusu. Hari ini iba menta uniu visi halor bo don hangni menta la life pa life ni. Tamut lajendat shisnem haka khat lai tri ubna November. Dan hangni hapo campus handrai uyele ban tuklar ba yaga kam Nehu khamtam uyele ban penlong yaga isi ba chair himo handrai ngilade ong namar yaga ministry hato kopor baki ngini kumkan Nehuta kumkin Nehusu ngilade hato kopor ngilade agree ba kata ka life trik bunai me kande ka meeting khaddo jong handrai ya kata ka jingya sothu hapreng jongi bat ministry ukrem burom shu ul ya landet ya kata ukwa ban penlong yaga meeting namar bon ki halandat ba ukwa ban let's say ban penyat lingba kane ka executive council namar ngiui ba ki kambi an ki ba bon bolale ngi nakaliang kan Nehuta ngiladap dawa namar bon ma ki ki mat bangi hapsim khya ba namar pi ka EC ka de ka highest executive body to ka ba bansansare kan Nehu ka EC ka de ka body ka ba kongsan ba hanrai ngiui ba lada umyo ban penlong ya ka EC hang ne ban chair dau PVC let's say PVC turalane PVC Shillong tamun ki kam jongi kila sakulot kawan ningkong kade ka confirmation jongi niki no hikai ki balawan lajan mentala arsnam ki kamyo confirmation number bapat long ka isi kumjo idon ki promotion bala ada black man hakane tang kindian gon dang bun ki promotion ban wan lada kam long ka isi meeting tamut kim yo ban yo ya kata ka promotion jongki lene kata ka jingki kerdan jongki hapo ka kam hikai ba uniu Shukla lingba ka jing don jongu shabar ka Nehu I kumba udon bet ka jing ya trailang bat kane ka Manipur Tribal Development Corporation Imphal ba kini ki kam shna jing shna hapok ka campus uyele ban yai la ya ka executive council uyele ban yai la ya ka building committee
but umut ban ai instruction ba satai ba kinya chakmat yakane ka kam pin kan mau yakane ka kam hapo ka tura ban sna ki jingsna khandai pu ar point live pu klor ka project bayo naka Ministry of Minority Affairs Government of India hanrai kata ka project kumno lingba ka MOU bala sign bat ka nihu UI be yakane ka MTDC Imphal kani ka MTDC Imphal pade ka pen trekam yakane ka project lane ka mud ban pen trekam hanrai ngiu iba lada kamdon ka jing rai na ka executive council ladamdon ka approval na po ka executive council kimla ban pen trekam hanrai usukla lingba ka PBC tura nangtai EI instruction ba ka kam debenya besakmat kapani ba ki la ya ka executive council namar kham tam bangi lingo belai kene ka MTDC namar ka jo ka kam hapo ka nihu tura ne Shillong porosi kata shaban wan u Professor Shukla ka lebe ka campus development department jungi ka CDD department namangi don ka engineering don university engineer jisa deba ayaki kilaban ai ka tender kilaban shimya ka tender kilaban jet way ba kham duna ya ka jing bu ki tender nakta kilaban aya ka kam hanre u ya like knang ya ka CDD nehu u aya ka MTDC namar MTDC ru ka jo kan shim MTDC Imphal kan shim ya kan ni kan aya tendering nanta kan le tender nanta kan aya ki breu ki ba let's say job ya kata ka tender company ba shwaban na bang lingo ba belai u ya shabai tang ya kan ka MTDC Imphal belai penteri kami kini projek lingba ka CDD jongi namar shwaban aya kan ka projek tura ka ba khandai pho ar point lai we klur uladap airu phapo arlak ya ka jo ka MTDC ban penbhaya kata ka surok ngimtip kata ka surok ru hapo khatsan singi ki ai ka work order hapo khatsan singi lade palat ka pisang nai ka kam kan padam hak namar phini khanno nadu khandriu tarik u nganchupun kan mau khinde nadu khandriu tarik u banai march ki aya kata ka approval ki kajing ye kod kadebe life tarik undep ka construction life tarik ula submit ka bill life tarik ka pisal apply la sign do Shukla nang ne la ba approval nang ta hakashi tarik u banai April how new arjar absabde kawan ka city na ki ba I pursue ingin pedak kajing lingo kalau kumno pila apply ya ka pisa haba ka kam ka padam ya ka jo PIB nga kane ka khande po ar pon lai we klor nang tamdi tang kata kane ka pisa bayo na ka Ministry of Minority Affairs dang don shu ka DPR baki pan menta namenta kane ka pisa bangin yo na ka NEC panchna kata ka classroom satai ki classroom jongi satai bat ka examination block ya ka taru phasna DPR haka MTDC Imphal company ba uniu Shukla udon baik ka kambam sab pat kene ka MTDC Imphal takada open trade kam baik lingba ka MTDC uyai la ya ka CDD namar ka CDD ka dei jongi le segi kam be an jongu ki numter ban le hanai ka MTDC Imphal kam dei kamdon jing dei ban ngi lingba kata ka MOU ro ka ba kam pat yo approval na ka executive council lingba kata ka MOU ai kam baik ka MTDC ngishim khya ba ya kane namar kane dei ka kam bam pisa sudah kam dei ka eke namangi suthu ba le se Shukla ka MTDC dang bun let's say kiwe ki badan halandet bangimiu imat kila thmu hi ban bam pisa lingba kan ka jing pentrekam namar deba ki long hok sisa kimdon kam ban pentrekam lingba ka MTDC Imphal beli kim ai ki agency jongi hapa meghalya lane beli pentrekam na ka CDD bangi don ka department ka ba de basit le ya kan ka kam boro si kata pet kini ki building hapo ni hu boi boro kha kini ki building basna de lingba ka CDD jongi CDD kam num sha de ala de namar kadeka tanak jongkan nihu harreka MTDC Imphal se kadeka ba la sotho jingmut hapreng Shukla bat ik baginia bam pisa namangi suba jur baba de tangka jing bam pisa kamde ke harre ngia penrem jur yone Shukla namar pi ka jingya ki ka ministry ka ngi lada dep ka to ka ne bana unja sem danang ni te ailat yu banlong ta ka meeting hakalai putri ku banai mengil ailat hanrai hajaka ba onja ikumba udang tuklar susu ike kam ya ka kam be kam tam briu ba umdon hapo ka Shillong ke bos bomdon hapo office usa shanu ngimtem hanrai uyo ka tulop thik pathik nangta utuklar ike kam ailat yo PVC hang ne po Shillong la ne PVC po tura ailat ban umno ban penlong ya kan ka meeting joka executive council ka peniba ukwa kenang ban pendeko ya kan ka university ban penhial kerdan susu ka university nama pinapai kini kerdan joka NRF ranking tapi pai ya ka badang sumi poba wanu Shukla hau arjar arphoi ka ranking joka nihu ka de sanpho khandai hau arjar arpho we gata arpho ar ka poisa ka nrupon rio haka arjar arpho lai poisa ka phapho
Haga arjar arpusa poisa kal sispa lai pun reo. Mentah haga arjar arpusan ngilapa haga cispa nyopongnyong. Ka peniban nado bauan universiti ka ranking jungi ka universiti ka lahir namar umdon jingmut ban penkiu ya ka universiti hanrai udon tang ban kumno ban kejit nakan nihu kumno ban bapisa na po kan nihu takada ki kamram kini ki kambau le mata lingba ka jingbom don jungu ne po campus hanrai usa sino ngimtip uile ban warna biki project syatura campus namar hangtai uyo bentuklar lingba ka MTDC lese ukwa ban snapisa ka kijing subat jor jungi kum ka association nama ngilai iba kani kamde shu ka deba kalom ka bayak kat kum ka an ka MTDC kamde bunyo namar ka rule yongi ka ang hapo di central government ba kuno ka kamsna pi hapo hakata ka central procurement portal CPP portal gyam kata ka portal uklambu advertisement u ibet ha ka MTDC Impal kapeni ba let's say kadon ka jing suthu hapden ka MTDC baru syukla ban bam pisan lingba kini ki project ban pentrekam umdi tangane bat kani ka project badang pan pisan na po kai di dang phasna ka DPR bakin pan pisan na po NEC ru kande be digi folklore ka te panchna ka cluster classroom bat ka examination block kumjo yaka MTDC Impal u ai manchna ka DPR bele ai yaka CDD jongi manchna ka DPR nama ka CDD jongi kadi ka bala trem e manchna ka DPR bat ki project ban pentri ka mapo ka nihu Shillong ne turane sipo wajar ki ka pa jongi hanrai u ya khnang namar utip ba ka MTDC kamdon jinge de ba kan nihu lasai kamdon kam ban ai jing khanyo no hanrai ka CDD jongi kadi ka tanat jongi let's say kamnut ban le kam bian namar lasai ka ai jing khanya po ka nihu kam tam mangi ki ki sang jongi noi ka la ni ki sang jongi student ni laban li wajing tip laban pe ka kam sniu bagi lale antala ni keno ka kam bampisa bagi lale antai hanrai ujet khana ka MTDC namar MTDC kamdon jinge de bangi halor kini ki mat amde ki ba kongsan hare kaba ngisim kya mi sosi ba lingba ka jing ya kren jongi bat ka ministry jisha ka university kala de ya jai hare kam ya jai tang na menta ka jing tuklar jong shukla pagadaw kini ki kam ban penroi hapo kan ni huru la sakul pe hapo silong pinum yu kapisar ngila sakate ki jing yo hapo ki department yo ka research ngim kapisang ngim don ban le conference kapisang ngim don hanre uniu bre utuklar be najngai namar ukwa ahi ban penhiar sisu ka university takada ngi dawa be ba udeban e sendon hanre bre de namar wa kham reban snap lese umkwa namar lese don kapisa sikit hangne ban kamai lese umkwa ban e ka nehu lingba kini ki project bangala oi be kadai la kene ke phapo arlak ne ka khnai po r point laiway le kene ke ban wan mantana ka NEC lese don be ka jing thumu ban sna pisa takada umkwa ban e kene ka shuki hanre lingba ka jing don jong hangtai wala bo don hang ne po ka office ka pentuko e ka trikam jungi kuma university namar PBC hapo Shillong basang ha ka shuki umla bale e namar u ang nang tai ba memde ban le kamne umde ban le umtai u la long ba usuk pen khanglat be namar kat kum ka ai la don armut ki provinsi uta balong senior provinsi de ban le ka kam jong VC hanre ka lingba ka jing thung jong i yo PBC hapo Shillong bat kata ka jing thung jong ta PBC hapo tura shwa ka Shaban tungi ne la pelong senior no ya PBC hapo tura takada kat kum ka statue jungi kat kum ka ain jungi la don armut ki PBC tang itu belong senior ilaban le ka kambisi da pipet ya ka ain i PBC na po tura ilong senior yung ni PBC jungi hapo Shillong takada la penduko yung ni PBC ru badan hang ni umla le kham tam la da ukwa ban le ru kadon ka jing khanglat na po kan li ba hanrai ngi la dawa be nauni PBC ro ba pideban trai kat kum ka statue jongi nama ubri hoba umdan hangne don hangne hapo shuki pi hable ka kamran jong VC lada phim la ban le ka kamran VC bapin e no ya ka shuki kata de ka jing dawa jongi hanrai ngimtip kan long kum no harai ka ngi prem jor e yong shukla nambar uni ka jing don jong kum VC la hado pat e hi ka ne ka shuki jongi kum VC joka nihu lese ka university jongi ka num ke landon no kandang her dang ya ka ban ya ka por lese how news number 1 how arja apon real ngin palat ya ka arspa thra nginum don shu hakal list hapo ka NRF ranking number nado ba uwan ka shu her be ka ranking number umdon kata ka jing sngo kumno ban penki ka pule puthi lanek no ra ka roi ka par hapo university ya kan ngi ya persyajur ba kum kan nehuta ngi perem jur e yo shukla ba u kwa ban tukla ya ka kam nehu halor ba umdon hang ne halor ba shum tulap mata sis nem la jandam ushong sabar kan tre kam jong VC usim tulap ki kam jong VC bar khoi hable ki BBC hang ne hasilong manatura hanrei umdon kanying khamran ka pisa thik pathik udro ka tulap thik pathik usim hanrei ka kam jong VC hable he kini bre bodon ne tamon kine ki tre ka kam jong
kapisa yo te ba shong dai kalong pani ba let's say ka de ka jing pensop ya kapisa jong ka sarkar hanre ka ministry nama kambeng yu ka island yu ba don ba hakani ka shuki let's say ka wara ka jing susi namar haba ka ministry la kamla ban tukla la kamla ban tela kam yu muno ban tela kam na bala thung hida ka ministry hanre ngi nang ni napo ka kis ka seng yogi no hika ila pershabit ba umla ban wan sene hanre umde ban lala umman seni lala une ko visi ro man ne sato tama umde ban tukla de ka kam hapo ni ho tama ngiwi ba man kas ni utukla de ka kam ni ho kajing le jongu ka de tang kumnu ban pendeko yangi kham tam hapo ka Shillong campus bangin ya poisa thleu kum ka university bangin umla su ban kilan no